Kashnong nong thumbai sning kalalong ka way na kishnong ka balamar ka jingkerdu ka bakraw bad ka balakta ka yok ka kot ki paitba ki bahab ban shuthit man la kasngi ka balayo I babaro ki kor hakate kashnong ki la ring swai bat terkhong lun habawat jingtip bi kadaw jong ka jingdu hakane kashnong ka ba menta la ar banai tam AA na kaliang SDO ka tanat PHE sning subdivision uba Elvis basayamoin ulaya thu bakadei na kadaw baki don ki briu ki badai ki try klau ki batanding na ki jaka bayai lengba ki pipe ki balai ter sa kashnong nong thmai halor kane na kaliang ka tanat klada ban phai ki briu ki jongka ban lechna pan phai ki pipe ki bala julor bad ulo ongru bakat bam padep ka jingpom ding jong ki try klau kan shimpor ban pan phai kini ki pipe ki bala julor Habayadei baka skim Jal Jivan Mission lanega JJM nakaliang SDO layathu bahadu mentahi nakaliang katanan kampat shimlala ban pendap lun ban penya yakane ka skim haka jella haka badon haki benta ki balala ban pendap kumba life person badon ki balala ban pendap hadu san person badon ru ki bampat sedang hadu menta bad yakane ka skim la thumu ban pendap house nam arajar arposau bad shushu layathu ru ka jingslam ban pentre yakane ka skim Khamtam Haribhoi district kadai na kadaw jingpoi da ki pipe ki bamba ki bala supply da ka jindal company dai na kane kadaw kala penslam ka jingpentre ya kane ka scheme dimenta kane ka scheme ko barim ki don ki jingpom ding sis po klau baki berki kidang tre ki klau ki trai klau ki pom ding stu dene kadaw ki don ki jing yaring mo yang tu ki don ki jing tukut ki pai yang tu dene kadaw ka bede bulu thmai kadon sisa kajing teko menta te ya menta hi kinong tri jongiru kinang tri kinang repairing mentaru kinang elek mantri siko klau menem step kilawan ke pai nang ni pai ko duna kala lek ye mantri ye tak kam stay te nga kermen ba wala kan skim thmai kan parsim la bandap ru andre ya menta hi siko ngi nang le nang skim ko bareng ru atau jimpor kan si bikin lupai tak ke marba hi geni ka kani kadan kadon ke jipom ding dekat mampat dak biban pom giding teng ki beriu nong nak kiatan muat kia yung tu pere kesem jinge ke jangi ban ong bangi la ban ong tek ikat tarik inde kasni tenri ya mentahi ki no tri jungi kia tri bestu kia le ya kan tri na repair ni ka minai te marba mentahi na kaliang joka state ke jongi ni pat sumna dablut ban pendak ya ni skim madon don ki skim gi ada 30% don ki berada 50% don ki bala sedang don ru bampat sedang ru yang ini skim te ki temu ke jongi yang ni hi ke lomba ke sisa ngila de pendap usna maraja raposau te don ki skim ki bangi 48 trai wa do mentaru marba kumbalong menta hang ni khamtam ni podu bha jongi hak bede bat kini ki pipes ki ba supply dan ni ka jendal nadu mana agos ada menta ni kami over supply de na takada kodan kedon kajing selam ban pentrai ni kikam te gwede bede bat kajing bomyo jong kisno mapiong mapimo te kawai kala ban long ba kabdaw bakong samhi kalong bang impat semala pendap ni skim di na kata kata impat semala ban ngim sala ban ayo man la ko ki adin mila pendap ni skim dengan try mengila la ayo mi ma ko ki ti hoi kidon ni katuk ni kam tam ni ka por ka barang mita kidon hi kijing terkhong lagi sos ba per ti bun da plen jongi la le sibun kini ki rukom ban snai ni skim don bengile di pumping don bengile da ki deep well ti kidon ru ba bun hi bengile ru da ka gravity skim